program kejongka Sarkar Meghalaya ke involve ya ki department jongka social welfare, home, police, health, law department aka jingi dan rengkap jong mission director uba dan syutung belum full fledged belum pura nak berdagi license number 1 ba FG Karshiem te ia kene ka jingelang la penyaj dau deputy CM in charge home Pak Preston Tunsong aka jingi dan rengkap jonga kumu menteri jongka nak social welfare but ki senior officials ki officer barang jong state kentut ya DGP nak kalian jong home police commissioner and secretary jongka social welfare secretary home but kiwi te ki rai ki ba kongsan ki ba ni tashim kilong ba angin nang pen klan shu ya ka jingi kun jongi ban sange ban penduna ban rat dingkom ya ki drugs but narcotics na gani ke jala ke jongi ti ban le ikini kadan ka action plan ke bangi la ya menjur ka bekentup kum menegong ban pen duna pada dia ban rat dingkom ya kani ka lagu bengi unda supply reduction ya ki drugs ti ban le ikini ka sarkar la don la ka jong ka plan but kawi na kata kalomba kandon ka screening process ya kini ki kali ki barung na ki atli ki point kawi kanlong na riboy site but ka baar na East Giant Hills district ka ne ka process ban procure ya kini ki tiar gitar equipment ki ban yarap ini ban screen ya ki kali ki barung kala sedang pat ngila ban kwi lenti ya ka way na kini ki vehicle ba kanong available but ni apo jang kini ki sunroof na ki ban te ni la ekran rushbon ki don ki mat ki bangin namla banya share pi namar ba ki long highly confidential tenrei kapakongsan karai kalong ba ngi ingin step up nginang pen kiu ya ka jing ya kun ge jungi persya ki drugs dak ba ken wanra ru ya ka jing pen klan ya kini ki village defense party dak ba ni pen kala pen bah chu ya ki provisions jongka Meghalaya Police Act arajar shpau te ka donru ka jingya kran ba kumnung nang penklan ya kan ka ANDF dan penlong ya ka bala ban Hamdon Bor Khambun Breu bat ya kan ni la IT ha DGP ban kau ya ka proposal ka ba in support up dia ka next cabinet meeting di kala don ru ke jingya kan ban thiet ya kini ki sniffer dogs ki pamentangi dan southly banang penbun shisho but kumju ru ka jing don kam ya kini ki fast track court aga jing dei begini ki fast track court kini ki court ki bangi kwa ba kin chong man kasngi ban bishar yakin ki kies ki bawan hapit NDPS de ia kani kan don ke formal request na kalian jung menteri ramba ban lek syaka Meghalaya High Court bin Seri jong ka jelaga jungi